lang bat nga nakakchin ka jong ublay ka bapila bansyan na Yohanes ka gospel Yohanes kalanong ka bakat riyo kadikot ka ba apway ayu ka Bible ka Gabriel haba ka sokon kadon ka jing snowsi na ba kalaja ka por jong ka Henry ondala ka ya ita ikon kam kan mau syu ya la kapang kasitom namar kajingmen ba la kabriu sya kapurthai ting dia phai biang sya kapor ka ba phi la yo ye ini khon I jong phi man ta I la ya reus nam dai ka man reus nam ya man ta te henre ngin ya kan mau ken ya kapor ka ba la tip la ya po lawan ka ta ka khupor kabala seng ikon haka kpo ka jongpi bat nganget nando kata kpo ngam tip shani le se kalong kunta ne kamlong te henrei shate shani te marsin tip kunta nila sumar bha nila le man check up nila di dawai nila shim dawai kamot la sumar bha bat andala pai le kata kpo kaban sayo dengis ngotho kajing su kajing thar haduk no tang kita kibala khala pun kisngo tho ya kata amen te khnai bnai kadai ka pa ka kanthai ka pun yi khon te kiba khndiat kiba pun chipho bnai lane khat wei bnai te henre solansar hi ka ma khandai bnai te kisngo tho haba phi la yo yi khon ban pun ha ka khpo ka jong phi ka no phi shitom don lagi bapang ru don ki pakot bakiam lele hre don ki bapang bad don lagi badu no wat kela ka jong ka jing em ru ha ka por baki wan ra briu sha ka por thai man te ka mot kat kata ka jing so kat kata ka jing thar kat kata ka jing jinja te ka long ka badai ken ya phi ha ba phi lawan ra ya I khlong sha ka por thai u ple ula a ya u khon na ka banta jong phi sha ka di ka por thai ka don kam ru ya phi ba phenom ai tang ya ka e kaba day jong kadok amen na pon ha ki priyo ha ki biang ki bit le ki pen biang lot ki jing bam na do ki so ki pai na dong shadong ki da ai ka bhatam ki jan ki na ki bhatam ki ne ya ko school ru ha ka school ka ba kham bha na mar pale na mar pa I plat I khun han rai teng teng ki klet ban ai ka ka ba bhatam ye ki khun amen te han rai lada phi long shisha kita ki khon ki jong ublei kamot lada phi shuklet no e ta jing so ka jing thar bat phi la yo I khon phi la kmen han re phi khlam le kmen pat na ka ban tawan pen sngo bhai ublei ban ai ka ba hatam kamot ka long le no e ken na mar don teng teng ki brio ki la yo e ki khon ki ti ki jong ki man la usnem ki rakhe ya ka sni kha ka jong ki khon ki jongki namar balei ba uplei pula kurku hanrei ki klet pat ban ai ya ka ba phatam shaphang ublei hanrei kum ki khon kristan ke e ka ba don kam kalong ba ki khmi ki khpa haba phila treshi tom katta katta ban wan ra breu sakani ka prathai treshi tom ruken ba phin la ban lami khon jong phi saka hima ka jong ublei om dei ban pen bon breu sa du jok amen man tagi kena dang tang prasnem ti posnem khat arsnem ki lama ya udrox balai ki khmi ki pa ki don por ban ai tang ya ka do na ta ka do ki ai lut ki jing don kampar kho hen re na ka ban ta ka man sim kim don por ti wat long ken kita ki ba shukwa ban wan ra breu sha ka ni ka por thai ban pen roi ka ni ka por thai han re kita ki khon pat ki nom long ken ki khon ki jo ublei han re phila ban kha khon chi phau ar phau ngorom le le re tang ba kamen toy la phi kha khon shakani ka prathai katta phimla ban ai ka ba hatam ka ba long ka chin ka jong ublei ki khon ki jo phi phin sa jin jar ka jingin ka jong phi phin yo khon phin sa jin jar phin sa kordet pat hoi ka ni ka si kha ka jong I khandong han ngan kren ru shaki khon samla na balai hangani phi bon ki khon samla wat ju yo preu krke kat ba phim padan live house na wat pat ya tho kam long ba phin ya kho dang loi phin yo ki khon shibon pat phin amla ban chakri bhai utrai na mar ka kum ka tin ka jong ublei lai ki shan rang south house nem kam kan thai live house nem shanang la long
Henry la da piyo breu dang na pin na pas no tho ya kalong ye ya kalong semru. Namar kata pan no blay. Ya kata kapor ka ba pila ban yo. Yo tau breu pat ya kalong ye kalong sem ka jong pi. Tini pet na ka jing roi sam ar pu ar ka khot ka ba shi phau. Labret yang ha me mendang kha me la long ublei jonga nado akpo kak me jonga ni dei ban snu thu ye kane ba ro ni long ki khon ki jong ublei tikini ki khon ki jong pi ki dei ki khon ki jong ublei ki ba u ai shiteng por ni long tang ki aya amen hare ni dei bet ki khon jong no ni dei bet ki khon ki jong ublei ba ro ni dei ki khon ki jong ublei ba ki khon ki jong ni ki ba ni yo ki ba ublei ai ni dei tang shiteng por ba ni yo ban ri ban sumari ki na ma bale ni bla ban ba e ka jing im ka jong ni ha ko ge sni ni ha ban let no na ka ni ka prothe amen te phi ha ban penrong ya ki khon ki jong phi ba ublei ulong ublei jong ki don ki kme ki pa ki ba kwa ba ki khon kin khampurom ya ki kme ki pa ban yo ublei ka ta ka long ka ba bakla wat nom le kum ta la phi le kum ta phi la pan long blei ya la de bat kita gi khon ki nom long jing kur khu ya phi ba phi ru phan la ban ben yo ublei ba thi sien ba phim la ban ben yo ublei ublei la ban ben ya phi da le ru en la da phi kai gi khon ban e yo ublei ban bo shwa yo ublei ha shuwa ban bo shwa ya phi hadin kamu paning kong ude be ublei kinwan sakit me ki pa ba kum ta tar te ki khon jong phi namar ba ki e yo ublei pat u hikai ke nya ki ba kin burom me ki me ki pa amen namar ba phila hikai ki ban e yo ublei pat ulai hikai ki khon ba kin burom me ki me ki pa ba kin da burom hi ru phinam jinjar hi namar balai ublei ji hikai ka bas ni u hikai tang ka ba bha hara da phi kwa pat ba ki khon kin mane phi kamot ba ki khon jo phi kin salong ki khon ki bas ni nado dang khan ret nado dang ret ki khon ki jo phi kin mau ba ni tho khana shapang ka e ka badan ha ka bible yo tho khana shapang u david yo tho khana shapang u moses kom ta ken phi le trei ho ot man la ka sngi han re ha ka sngi utrai ka de ka sngi ka ba kom no ka de ka sngi ka ba phi yo ban shong thai phi ha dan ka por ba ni tho khana ki khon man kamit pi hab don kapor banya ruai banya puli bible ki khna ki badang ren shi de khot haka shi ta yo ki de ban pen puli ga jo shi ya ka jo ba ro shi ta yo ki khna ki bala kham he ki bala poi class 5 shaneng ya ka shi lan nong om ju de ban duna man la ka sni ki de ban puli ba ki khna ki bala kham heru ki den puli arlan nong lani lailan nong ki bala hele ki bom puli shu lada duna palat ka dei lailan nong ki de ban pendak ya kan lailan nong ha ka shisni kita ki bala kham he ki badang ki ba himlet puli e shu han rai lada phi kham kloi pat ka por phila ban puli shi phau ar phau ru tang bala da bun kam ka no ru ya kan lailan nong phi don kam ban puli ka chin ka jong ublei phi hapan hi kai ru ye ki khon ki jong phi kum ta ka jing em ka jong phi kan dap da ka chin ka jong ublei amen nga shong dukan tem dei ba ro shisni kita ki nong wan thie jing thie ki wan chuan thie jing thie nga ju puli bible bai ha ka por ka ba dan customer ngam yo ban ka mai ya ka do te nga ka mai no ya ka men sim te nga yo puli kan ar phol nong shisni plus bat ka trete ar phol nong namar bale namar ba dei to boro hisni ki yawan kita ki nong thie jing thie te phi ki khna school te ngam awa phin puli ka ta bale phi ha puli kot te han rai ki ba puli ki bala kham he arlan nong phi ban pendak ben ya ka chin ka jong ublei ba ki me ki pai ki khon rit ki jong phi hi kai man la ka sni ban puli shi de khat boro shi ti yo namar ba ki dang rit ki nam ka mau hi re pen hi kai kum ta anda ki la kham he phi snang hi kai lada phi don brieu hayeng nyau ngot ka bible ka de ban don nyau tali la ne phra la ne shi phau ru tamba de ban dun na ya ka jing don ki brieu hayeng ala phi shibu tang ka we phi ne puli lang ka mo
buat pihak banyak ni. Habis ni lang pihak ban pentok kerteng pihak ban dashim kiahi bagi kon jong pikin don laki jong ki Bible. Kata kadai ka kamram jong ki kme ki pa haba piyo ya ki kon. Ublay haba ukur ku yang ni kwa ba ngin pendon buram yo no hre ukwa yang ni ba ngin pendon buram ya ublay. Bat lada pilahi kai ki kon. Hakalenti ka jong ublay nama pa Om dai reh kan ka perthai paro kadai betang kata ka balang Kristan lan ka niam Kristan hare don saki wei ru ki jat niam amen ki don saki Hindu saki Muslim saki Buddhist saki bompak long Kristan te ki ni ki khonrit ki jong phi la da phim don por ban ai ka tin ka jong ublei phim don por ban hi kai shaphang ublei ban da ki la samla kumno ki la yo samla da ki to ki bom dei Kristan, kamu kim snow pair kan, kim snow ya pair, lada kini lagi bapa, kita om lelai lada dengan let nak kamu kini no ya Yesus klam snow salia, hana lada pila penrong lada kena nama tang ublay jong nihi ublay ubah shisha, tang ublay jong ki Kristan ublay ubah shisha, ubah lawan man syayap halor kadeng pena, nama om don uweiru ublay ubah hak hagan ika perthai. Teka Bible kaya thua baka bainong jong kapok kare ke jingyap. Teka mat de tahu Jisu ubalawan ban syayak halor kadeng pna nakam taka jongi ban sat noi ki pop ki jongi namar kata de tama uhi ubala. Manai ke jingem namar kata lada pilahi kaya ki khon ki jong pi. Hajaka bakin let sya kata jingdo menre ya kita ki bompat itho kin walam pan ban sya ka jingsya. Amen. Patkin bat betrian patkin na paidin na ka jinglong Kristan ka basisya. Harala da pi ki me ki pa him dan por ban hikai ki khon yala dero pham hikai ban ye yo try te kamot jot kan ki khon ki ti balai ba jot ka long ye long sam balai ba jinjar ki breu ha ka perthai na mar ba ka ba shishahi kadai ba ki me ki pa hi ki khlam besai ki khon mar balai yala de hi ki khlam wat yo tau blai la da pi la wat yo blai pi da yo khon kan no ngur ro him jinjar Namar ki don ki breu lada don u breu ba buat jaspe kiong kuno kiong ba dayo iba ula sedang bala jiseng ki sedang banang oh so jauh hi ka ba bla bon thiang lanu phila jio snow kita te hanai ngani thoi phi ni baro ni le so thiang te namar la thawi ni lakti blade probo ha pok per eden lamdan pop te baro de so thiang tum ni ba jauh te lada ujo ubuai kamut on sa thiang kan Namar katan rai de ubah kuat de uklam de tu bajabo. Te kene ke jing bakla kan ba ong ba ulong kum tahan re haba ublei ulap penlong. Ni klam long kita ki bajabo. Hoi la khai ni rengkat bat kapap han re haba la IT yang ni sha ublei haba la pengentang sha ublei la pen kuat yang ni te baro hi ni long ki ba kuat han re ba. La dangi shushong sa ha kata ka jing jabo ni long kan kita ki bajabo. Te namar kata judan usok bapot judan usok bajo bahara ude batiang ula kelap ot namar kane ka perthai ka bapot. Amen. Te namar kata phine ban bat bat triang lagi khon ki jong phi le ase. Phemshem la yo ban hikai ki khon ha kalenti ka bade phila bun kam palat. Phi perkhat namar ka jing bun kam ka jong phi phemshem yo ban hikai ki khon ki jong phi ki la pen jinjar ka yeng asam. Ya ki me ki pa ki man ki para kampader ka por pan map no try baro ni de ki so thiang te lada la pot lada la jau ro ublei ulate ban pen thiang amen ublei juni udon ya ka por ka ba un pen hapa ting dia pet jere ba yang kala nong ka ba ning kong ka khat ka ba san long yame ha ka po ngala itho yame bad haba mem pat mi na ka po ngala pen kentang yame ngala thong yame bandong unong ya thu lupa ya ka jat ben real nganong ipi bala ra pi kwa ki khon ki jong pi ki long kita ki bala pen kentang lupa na do ka po ka kme ke e pin le ngamong ye pi ba pin ya lang samla dang kloi henre Mas nak kat san snem hi pi sedang bandu wai lupa nak kam tau breu jong pi bau breu pa bat ki khon jong
phi ru ki khôn ki jong uplay but on da ki la yo breu mas tep ba la seng ki khôn pen kan tan no show try but kan mau na man de ta ki shimrang ki kan thai ru ki don ki badi cigarette ki ba bam khoi ni du ma wai kia ki don ki kan thai ru de ta ki shimrang te ko bu paru de ban long u ba khoi u kan tang ka kemeru ki kwai ki khai ni ki ki tu wat bam la ra phi bam phi seng khôn I tu I khôn im la ban long u ba kan tang na do ka kho na te phi ha kan kiar kai ni tu ki jing ba pa ro ba ita I khôn jong phi in long I ba la kan tang phi I ka dik perthai ran chipon ki preu ki ba wat ha ba la shakri u prai ru tap tang da ki jing du na sudah ni u David hoi udah balas le jong play henry udang hap ha ka pop klim udang hap ha ka pop penyak breu man henry pinyo iru padon u breu u ba ha ba ka kme kala pan hi na u blay bat ha ba kala yo ru kala asha u blay bat om sham la yu I dak snew ai ru em yo sang wel man kidan ki breu ki ba oh kam klan hi gitu ki breu ki badakat na mar balai ki badakat te kemon on da ya lak ma ki kam klan henry kam dei kum ta Kito ki brio ki badakai anda ki la lap maki ho oi klan na marbalai u blai jongi u baha u pen kala u bom thau te ka pop jong ki brio hanre ki bakum ki tangan ongi phi ha ban shak shibun ha ki jing jing ja tof ha ka jing ya lenti jong ki ro ha ka jing ya lenti jong ko long kum do pare ki ba e ka ba so sap ha na marbalai u brio u badakai anda u kala u shlor na marban le pop ru salia te ban le e ka hak ru salia shu anda ula yo yu tran Henry lada ki khôn jong phi ki dik blak tang ki long ki ba sup ha ka jing ya lenti ka jong ki Joseph ru phi u sup ha ba ba khon ko bo pang bu hi tam bu long kom ta bun ja ka long u long ru ka jing kur khu Henry ka long ru ki e phi I ya ka tien jong sang vel le tang shi kin tin ru klam pan ha ai ha kan do ha ba u play u la pha ban ya thu lu pa ya nga ka dam don ka ba lat cha ru ka bom dai ta ba ngam jule rai na ma ba le u play u tes singa Henry ka e ka ba usang wal Ukran ka weru kam padhap e ha khandau kat ka ba Ukran kala long teman nado ka kpo ka keme ula long u bala kentang kala pan no blay lese don na pding jong phiru ngam ong ba phi don hang ne lese yo don ru ki bom don khun don ti Henry la phi pan ya ka taru u blay ula ban ai phi ba phi don kam man pen kentang I khon ki jong phi nama phi I wat ha ka Old Testament ru ka Bible ka yathu badon ubri ubaja nai tau de uju te kamot wat men taru ublai ula ban pen khai de ki khon ki ba ublai kun pen janai lada phi lanang ban pen kentang na do ka kpo na mana do ka kpo ka kume la yathu ba ki la don ha ka pop re na do ka kpo ru phi la ban pen kentang da ka kertang ka jong pra na mar yo jir me ya ru ka Bible ka yathu kum taman ha ba la pen kentang ka mo la pen khoi te na do ka kpo te la pen khoi ya ka pop rai bi na do ka kpo la pen khoi ya ka pop rai bi om nan pop rai bi na ma la pen khoi na do ka kpo pat anda la kharu na ma ba ki me ki pa ki la pen dot pori ki khon ha ki ki ba ha namar kata ki la long ki ba kentang mani tho e pi wat ai ki mobile ki khon ki jong pi ya lebet ba haka serneu ki khon ki jong phi kanam ka ka bas neu ngane thu e phi ki khon jong phi onda ki la he phin nam dan kam man ki khuslai em kat chaba ki let u angal u blai unda u ker ngam dei bangas ngau sarang dei tang u shakri jong trai u ba yo I ba u don u angal nong ya da hanga hanre kat nong wat chu ki bre jong blai ha ba ki duai ki ong la yo I u don u angal u ba yan ha jan jong phi u bat ka wai lam ki la don teng ru ki bre no balai haba ladap da ka tin ka jong ublai haba ladap da ka jing raya ro ya ka kerteng ka jong ublai ublai udon rekat kik me kik pa kim la bakin sumari ki khon man le bod iki kat chaba ki ya hare ublai ula namar kata lada phi pendap iki khon jong phi da ka tin ka jong ublai don ki bre ki ba ki thati ban pai ki khon bon kam ki ai da ka mobile bakin melan ki ong ki khon te ben ta ki la te si kim le chang sho shane shatai hanre ha kamera thia la ai da ka wat ban penyak ki khon ki jong ki amen namar kata phi ha ban don ka jing ki kle ki khon namar pale uble u sapan jing khai na ki kme ki pa la da phi khai ki khon phi supan biang tang ha ka do hanre ha ka men sim phim tan jing khus lai em phi ki kme ki pa phi ha pan ai jing khan namar kata kan mau barabor ban ai ka ba hatam ya ki khon ki jong phi ngene pet sam nyo huai
riu bat pra Dami la Krisyan yang nado badangka. Mila shindo mami yang nakakpo kakmi jonga kajingiro jonga yame kanlong barabor. On pendak ya kasintur jonga da kajingiro jongme da kaburam jongme baro hisngi. Manit hoye pi nado kakpo kakmi jongi udai ublay ubalapat yangi uba Krisyan yangi. Tentang kidon kibriyo kiba kikme kikpa kidi ibriyo spa kisngo ba kidi kikme kikpa kiba Krisyan hare lada ublay kurkhui kikme kikpa lada biang bet maknaru tang shuan ka jingpang hae kata papisakan syan dai ublay ya muba ai ka jingkwat ka jingkhia don ki basngo spa kisngo nang namar ba ki tebet ha kanu kanu ka kam kinang bahaban ban kamai pisah hanre lada ublay umdar ringkat lada ublay uman ban shim tang shikhelmat katu ka pisah kam nong ai amen Namar kata wat ai bagi kon jo pi kin shania happy ikme ki pahan re hikai ki kon nado dang re bakin shania how play te namar itu ikon ba ishakri palat you play un kur khukan ya pi ki kme ki pa pin laban pendak ik jing don kam jong ki amen api hikai ki kon nado dang re ki don ki kme ki pa ki balala ban hikai ki kon sans nam ki kon ki lala ban duai thliet ki la yo jing pendak terus mesin ba khoi namar balik kajing la kikme kikpa kadon kabor banya lam ikun chabeng bat kikme kikpa kidon kabor banya lam shadu jok kashom ha kikme kikpa lada jot kikun kikti dei bat kikme kikpa kiklem penlet por bat kikun ki jong ki namar kata pidon kam ban hikai kikun ki jong pi bat pensong tho ki ba ngim dei bagin buram than namar teng teng ni dei ban buram ki brio ni dei ban buram para brio ni dei ban buram ki megi pa ni dei ban buram hanre ngim dei ban buram palat ya no ban yo blay hikai ki khon ban buram palat yo blay bat nakata itu khon kallo ka jingkur khui ke yeng kasam kallo ka jingkur khui ka ri ba ka jab ri kallo ka jingkur khu kat haba itu khon idon kallo ka jingkur khu kat haba pi don long ka jingkur khu amen wa abraham kat haba udon long ka jingkur khu ngam snong sarong i kata hanre daga ba burong ai ka burong shuble kat habang adon kalong ka jingkur khu hatu pi gi basa marjan kalong na em ka jingkur khu kat chabang alai na ki breu ki ong ba pi long ka breu ka bala kur khu bat ki breu ki badan jing ade bat nga ki juyo jingkur khu bat ki da ongru komno ublai udo ai nga kat ki ba kur khu i phangan kur khu i kita bat ublai udo le hiru i kata te wat ai kan bangi wan chakani ka perthai ngin long ka jing tim ya no ngin long ka daw ban sngo si ya no hanre ani wan chakani ka perthai ngin long bat ka jing kur khu amen ya shongka yen hasam khamtam hayi sija wat ju ya khana lorni ya khana kan chpang ublai amen ya tu khana kan chpang ublai tis no tanat kan kamot along kan ka jing kur khu ka bakrau pi kum ki kme ki pa lada pinang ban kur khu ki khon ka jing kur khu ka wan hayeng hasam halok ru ka banang ban buram ya lau jong tengah kalong ka jing kur khu ka yeng kasam ulok ru ude ban iet ya la ka tengah ude ban iet ya la ki khon umde tang ka kenthai kan buram yu shnrang ka kenthai ka de ban buram yu shnrang pat ude ban iet ya la ka jong ka tengah wat ju ya mai wat ju ya namar ka jing ya mai ka jing ya kawara du jok hayeng amen haba ya mai ya nia uksut uwan haba dan uksut un penjot un pentrai kalong yeng kalong sam pir wai pir ro pidan habneng namar ublei udan habneng pinyo mat ikabeneng nado na kendau kijing ya nia ya mai mlalat ha ka jing long breu hanre tang san chi minute dai banya penbet no dai ba kata ka jing ya dom ka ba hado bana sat ka sniru hajing long breu kono ba biang hanre hab banya pendam no namar kata pi ki khon samla haba pi dang ya samla wat ya kerke ban shimpreu hanre du wai hau play ba anda pila shimpreu ru kan ne kain shado bakut ka jing em jong pi dei menta layat ho dan buram men hakan ya pi em katukan news men nen men chisngi kito gilai tho dan buram hanre mata hapeng ba armat utu lo upenyap no e kalok balai bom don ublai am
Lada dan ublay te huslay ayo kibon ki kena semla ki ong yimno chuban shim breu menta namar ba omla shania shu hanrengan ong ye phila ra phi shakri bhai ublay ka kan theiru kan yo da ubreu jong ublay usin rang ruun yo da ka breu jong ublay kanam tan geng ka jingya shok ka jingya dak ka jingya mai ka jingya nia hayeng hasam phire ban long ki ta ki ba pendam ma jong ublay ngadong ye phi usetan unom la ban rung ha ka yeng ka sem ka jong phi man ini pe Ephesus archipel ngala klet ong kumno on pendap ya ka sintur jonga da ka jingiro jong me bat da ka buram jong me baro hisngi higai gi ko nado baki dang red bandam snap ya ki jingwai prothei yo don na pdeng jong phi dang ya snap ki jingwai prothei uble ju sham singo ba hikai ki khon jong phi kinom bang gi jingwai prothei kinom te hi ru kinom i tho hi kita ki aktor ki actress jong ani ka prothei henre kini tho be tangi ki jong ble hikai ki khon na markani tho i phi ki jingwai prothei ki pen bernya tangi ka skor lada phi snap ki jingwai prothei nganong ye phi usetan uwan ban chong hajan jong phi bat ka jingja jong ka jing accident ngani tho ye phi ki ba pon kim dei ki ba bakla ki tu kinong nya ki ba pon ki de ba la ya melan bat usetan uya rengkan te nomor usetan uya rengkan utan yo ustering ka jing accident phi la chakri pala di ublei angal ublei unya rengkat bat phi kumba usakri jong tra yo iem ba angal udan hajar jonga balai ba ruai bitan trai te jutra si ruai perthai te angal utrai uya rengkat te pun singala de ban yap tamba wanra bandadan ka CCTV patuka CC kamera na CCTV ka CC kamera kabot layo i kan ba angal ura yang aku no kan no singala de ban yap hanre balai badon angal nong yada Hitam dari jiwai utrai pipuri Bible pidwai na mata kiwai na mata yala deru pila de ben accident uble ulat je pi hakapor bangadang deru perthai menchua umpadan bai hikai manu syapang ne uble ngam patwa di to uble film dan bai yalak manu ru handrai ka don kapor kapangalawa di uble bat keslam bah ka jinya lenti bak film dan nong yalam ngalawa di uble na du hajar stan ngadang ya kendo hadu hajar katlar bamdan nong yalam nanti nama PI minta tada kaklau ke bampat prat kaslem lada bala kau nanti tada kloy lapoi kloy te ngaslem bah te hakapor ke bang ngadang dei riu perthai ni saya pet bahai gitu gi serial Shaktiman te ngasayo iken ba dala hap na jrong ruem Shaktiman ula wan bet ula on be ku ula shim la ra kamu lalat dei tu jisu jangi kampala kan Shaktiman ne fiang kum no tu ya rapid ken utu te shu akte jisu jangi te de Shaktiman be shisha de takanawem ni la jan ya fru ni la chejon ne kitu ki bang ani shu la salad dei sai ba la salad kato de ba ura ubleng kato umde ba la salad kato na ba kajing do ringkat ke jole ke pi la don angal do ya da upadon ka porte ni saya betul masai bodol sarai kalong ka basya na madang ya ret temu nang bit dehenre damta ngayo mat pat ha ka basisya kitu ti kisya ak dehenre ngapa ngamat dai ha ka basisya ken ba uble udaya da sisya te pitam ki jingwa ya ro utra ka don jingmod henre pitam ki jingwa jong ka perthai kam don jingmod amen kam don jingmod bat kam don ru ka jingmen toy te namar kata hikai ki khon ban ya ro ya utra pun hakisngi ka daki jingrai perthai daki biar daki kiat kam long ka patay kawan rak ka jingtim ya itu ikon kawan rak ka jingtim ya ka jing kesem dan pat sedang suara ka jingrai gospel halas penkot da jingrai mitun kam long ka patay kata amde mengajukran kadai ka besya la sedang ken da ka bayo ro yu play Tama pungkot paha jingrai mitun jingrai mita film no. La asap enot ketu kaji sakri play barokot. Din amar kata ngin sedang ru da umen sim, ngin pengkot ru da umen sim kan. Amen. Tika peneng ru kan syat kemen, ikor ru inyo jingko jingkia, kaji ru ka kemen, amen. Te
Ini pet menta Ephesus ar kadukot kabashipau. Namar long ke jing thao jong u balapan long ha u Chris Jisu ye ke jing le babha ya kiba u play ula ban kre lepa bangin yo ya haki kak jing ke jong u play ki ya ko ba ni long ki jing thao ki jong u te haba ni long ki jing thao ki jong u tingin de thao burom ya u ken ya man te ulapan kre lepa ya kata kalenti kabangi ngin yo ya haki kabu kalenti kababha amen kajing le babha ya ki ba uble ulapan kre lepa kita uble upan kre ki babha babha na benda bajongi ngim judan kamban ki khuslai teng ni khuslai palat na benda ki ngim ju khuslai ba ban pen singo bha uble lada bi khuslai palat ban pen singo bha uble on sepen singo bha ya pi ki khoro khoram baro ki badan hakalin tiya jopi kin penmadan maang maset perkhakat ya utay unom ba ka jisibi ka penmadan uble unom la penmadan ya ka khoro khoram badan jengim jengi ka jisibi kam palong mar uble jengi ya man ya ulum la penmadan te mat wetsa ka uble penmadan ki khoro khoram baro ya man namar kata dara pi syakri ya uble pi ya uble omdan khoro khoram nado kasdan ko partai uble uklam thu man penjari ki briu namar kata ka eden kadai kata kaba labu ya ki briu ki baningkong haba kim pat lepop kim jutip ru utip lut uble man ngaru ngani thui pi ngam jutip utip lut uble hakapor ka bangami na yeng uble wo ngami na yeng banda dei bangami uble ngapar khatip manduban siwai wai tip ka bam yona pisarum don rum don kakam rubom jutre boleh upah mi lah kami hare dangami kajian lah dan boong wat kuslai ngan sepenbiang banga apa yeng kat bab hempat yo asna yeng ngan penbiang banga apa yeng nga kabre rubom jutre kam ngam nang mantre kam lami na yeng yo tulop shu yo ai shu te hre imei jo ini khna basaban nga yo inga kong ko khonjung akan sabat pi ngong tang yala ding am dan ai bangan besar la ble penha bam na dengan bam tela da ble penha tengah sha jing it dengan besar kon jo pi hong em ka khun jong akan sa ba pi ngan penbiang manga ka bai bam ya pi ba di kon amen pila julap ba kinong tre kinwan tre hi jo pi kin hawan ai pi ba bisa muka julap ngam juk slide ma ble ngade jo ble teng ku slide le ayu ma kata ngam ju ku slide ru em ba imei jong ini man la upna ipha bai bam yang nga ka bai yeng rupai ha ka bai si nga oi ni nga jing kwa bam do si yang ni ya bam betang ka ja ba ka jhor ha ka ka si itai bai brief iwan pha dua iwara ai nga do si ya 10 kilo ni aru ka la pa ho ini lar ki no ma me pam pa do si ya tiko ni ko ngara ayu ka ni phingam sona ma pen the na do si ya 10 kilo iwara ru bai ki jing bam si buat ki jing bam bisha te nim chutei ban khuslai kom palong kito ki brio baningkong habok per eden haba kim patip ya kapok kim ju khuslai uble upan biang no kikmi ki pai ki khon baret namar kini ki khon baret kisani tali itip eman pan biang iki ni la he ni la rang ba kan ne hasani tali ne uble la rang pendap pi un pendap manga ngade ki brio bala experience hai uble ngami na ye uble wo nga phakwa ayu pa nangangan ai pha tengong jisu ai pisai nga shikrot ngakwa shna yeng bade bale nama ba ngasong wa te jinjar kibri ki shabe mo shikhang shabe kumnyam tai phite nga ya thu ya men chunga ba menem jisu nga phakwa ayu nga ngakwa pisai shikrot bal shna ka yeng ban chakri ya meru mangan chong ya la deru tangba dang ala yo ka yeng ka kali bale jeseng ka jangan phong ka
jing bam te barangan ai no shaka kam jong me hingan shim betang ka bangadan kam hi pite upen long doktor inga habang am dei doktor menta ki doktor hawan shin nawai na nga nge iman jong ayong na ila shus nga bang nga ai bisa shikru lo ko kalabi te namar bisa shipiarum don ya ini kong bani itu me man dise ngau me bara shi sinam ya pisia ang sa ai kam me pisia kini ga pakhani tamula ban shong rom don ai kam ayu ken ka babru ta pai ki priyo tang nyo panai ble kur khui nga ngang ai kam shi shai amen te nga confident me no ble ngam ju khuslai lada phimle ya ka pop wat ju khuslai ble ble ka kamba ngam mi bet ngam ju salai nu yunur wat ju bunthod ble jonga kumena kupana lok ne khona mano ngam te wat ju bunthod ya ka ji shakri ble jonga lada nga kham le pop ngam ju teng nu marwai ru ngano ban yen ngam ju teng na balai ngam yen marwai mri pai beneng udon ban yang rengkat ban nga yanu ngan shep teng ngam ju shep teng yanu ru hare nga shep teng tang ada nga lepop tanamar kata lara phi shakri yo ble ngadong ge phi kan long shisha ka jing ku khu ka ba khrau ka gm ka job ye man tene pai chu sho proverb kala nong ka ba saw ka khat ka ba chipau hadu bat ka ba khat lai proverb chipau saw chipau bat khat lai ngau ko khon batu priang ye ki jing ong jonga te kisnan ka jing em jong me kin long shibon lada phi ngau ye ka jen ka jong ublei lada phi ngau ye ka jen ka jong ublei un ai shibon kisnem amen te lada phi ki me ki pa ki klem ngau ye ka jen ka jong ublei ki kampuni ye ka ki kamle ru ye ka te kumno ki khon jong phiru kin yo ke ka snem ba drong ka ba bon lada phi pen sngo ba hayu play ki snem jong phiru kin long shibon ba ki snem jong ki khon ru kin long shibon amen number kata ni haban pen sngo wi ki khon ni ka tin ka jong uble ba lada phinge om ju do leno e ni yo ban pedan ram ru yo play amen ada khat ka ba khat lai ka ong to bat scam ya ka jing hi kai wat lat ya ka to sumar khop ya ka na ba kalong ka jing em ya me ka jing ka jong uble kalong ka jing em yangi namar kata ngam khen ko ri kini ka jing em ha om srada em da ya rom le le tang bangan yo ban ya ban me namar kata ngano ban ya klam da ni ya ngami te ngami thali bat sudah hre menta da nga ha ban mi kien namang ngalas na yeng matai ngu trai chete shpo la dum sao te nga ha ban kita ka trok long sudah da ka da gitu ki kaliret long sudah ban ket ni hap ket da ka trok namar bele da ket da gitu ki kaliret kamar ngiam sho hare ha ba mi tang ka ban shong rum dan ni asyang ha khendau nrementangi ha ban ket da ka trok nama bele nama ba ngam ju khuslai e ru em uble oi ngayat ngaru ngayat doni e ngam tip thenre uble u i ke ji shania bat usap penlong ye ngade ka priu ka pom dan ru em na bale ngayo tulok tak san hajar shibnai imen janga isna ka yeng ka behe ha namar i lok jo i ru i de nari te ki ya la ya shong bon ha ki la ya ro e ka yeng ka bi tanat ka yeng ka behe nga pat hang ta nga ong kuno ya nga on sa pen ha uble na beneng ka yeng ki shu ya pet do de nga da menta uble wai sha ho empat de ban re lapan yang kepisang ngam khuslai shu kamut la bit ban endap namar balai ula ai bat undang ai ru namar balai ngala ong ka jong a ka de ka jong be te ya la de dengan sim tang ka de jing dan kam ka babon ngan ai be chaka kam ka jong ublai ngan le ayu hi kepisang namar ngam la hi ban ra ngala da ban penen kam ngan tum telon be chaka kam ka jong ublai balai man pen yar ya ka hima ka jong ublai man namar kata ha ba hidang sedang ban chakri utrai pihak ban yat kapor ka batang si photing ka hindan nga ngalama di kata si photing ka ngam dan pisah hendre ngam jus ngo khuslai na mga khan le pop
danga tia makana ka jing tia siaru la danga ket makapop nga hapan chitam kan mentoy ayu harangam judon cipang ci hitam la danga pang mga detang la danga lepop la danga klem lepop ngam jupang ngam ju hitam namar kata nanong yipi yai bat ka hok an da pi bam danga jabat kam luru pisuk ka mensin danga syong kali nga syi ing tu kiyeng bahe nga syong jisu ngai tan hai ti kiyeng ta bada memon man ai ruai da man rom le la tang ko mela pedim yang ngalabiang ta bang syong ngai tan lamar ba itana shisha to mo ai ngu eme tigi brio mela kur khu nga kemen bahanga yu I tela da memon ngaru kan yo tela da memon rom julele re tang ba mela pensnu bahai nga te ngim jude re ban bishni hawa ki brio spa ngine ban kemen lang brio sa alang ye pi la kemen pi gi ba ha brio ru pi itana piru uble un sapen kia ya pi ngim jude ban snow bishni hawa ki yele style dan buromte kile style tema kor kesne kenya ki ong juriam kumto hera kile style itnat te ro e ki la da phimtan ye kamen sim jo ka jing bishni kawan ra e ka jing kurku ha ka jing em ka jong ki man tingni pe Jeremia ar phundai khatwe na bangat tip ye ki jingmot ki bang perkhat chapang jong pi ong utrai ki jingmut ke jing suk ken te om jong ke jing sneu ban ai jing kermen ya pi ha ka por bakut jong pi amen ti ga tin ke jong ublai kala ya ku ba udon ke jingmut ki ba bahate ba perkhat yang ni ladawan ke basneu ha ka jingim ka jong I tu tip badai mangi hi ki ba le sneu lada pi chuwat ba yu blai pi chu ko ngo ba simple yo blai perkhat tang ka ba bha sudah ya pi amen ublai ju perkhat ka basneu na mar pi na ki khun ki pi perkhat tang ka ba bha em tekat uta unong thau ubala it ya la ki jong ki jing thau ubam ju thau I jing palat ki jong I ala da uthau ngim la ban yang kumne ban roy uru ke pi thai uta un perkhat ka basneu yang ni perkhat betang ka babaha namar kata sedang se mangiru ban perkhat ban pen sngau bhai u le se phimla te ban pen sngau bhai u re pan bor ken na ublei pen pan bor na ublei bat anda phi pan bor na ublei unsa kur khu ye phi ba phin sala ru ba phin chakri utrai she iklo Wamja na wamja ngan ai sinan kan kat khot ka ba khatu ban bokti sinan yi ka dan kapten ka jong ble ka ba beliau ban ku ye ban tam chuam le ra te sedang man perkhat ban pen sengau bhai u ble ngine pe jingkhan rieu ar pusau hadu ar pun rieu ani ban kur khu sinan yi khlum dengan pengkot dakan ikatien ke baong tumne utrai onda kurku yame bat onda sumar yame utrai onda tenshan no yala kakmat halor jome bat onda le isen e yame utrai onda kentiu yala kakmat halor jome bat onda ai ka jingsuk yame ai ba kene ka chin ka bang aliyo ban kren na ka to khon kan long kat ba kum ka chin ka jong ublei kan ni dia duai ablei be ichnga wan atrai kala ban ai ngu en ublei pa jni ba ha bneng na men long ublei ba ha kin ko pa be Oke, di selalu kon. ma duai kin ko pa Jadi kon.
nak betul ni long khôn ban kur khôn ken ko pa long khôn atrai ko mala yo ke ji wat ke ji kia atrai na anu tan ji pang tan ji ki tom atrai ya ni khôn ke ko pa ke ko ye han re ka ji wat ke ji man wa ke ko pa ko ye na hat ba ku kap jin ke jong ne spirit of understanding, mensim bagi Islam, itulah apa gaji bukan urusan berapa, ketika jawab gaji berapa, apply kalau jawab berapa, kan syai kan kita, akan kau lalu jawab jadi kesin kau, shit lagi jadi kau try kedua grace kejauh kita, jika ia kejauh grace kesyai. Sebagai juga grace ke jom kejuni jom tuai kalau Lord tuai Jesus grace of Jesus sebagai juga sim yang subhan minta tuai yang subhan Yesus yang subhan Jesus yang berkapang the shifting blade, the fear of the Lord, can don't get you shifting blade, for you want to do a blade, in the dog with you, can get you shifting blade, can get you shifting blade, can get you blade, un sun, un ramba, had you blade, un sun, un ramba, had you shifting, that one that you come, what it is, can get you come, that white, can one that you shy, had a bullet putting, and the white, can get you shy, come down, go try, Lord, that one that you come up, makan jaman sim tu try, beli skor makan jaman sim, taman beli ya beli, beli skor makan jaman sim, Lord, eyes will open, ears will be healed, skor tu dia snow, makan ya itu, kami papat baru ki phone ni yo banduai kerpang, haleluya, wan sini sekmat baru ki bahaya ki kami, baru ki phone ni yo bantu kerpang, haleluya, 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 haleluya. Trying to crank it to the job, distract, apa everything so good job, apa everything but you share a job, apa everything represent the job, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus, Jesus, right, the phone, the job, the shouting, what is not done, but to become using the